Ngi aingo yu try hakani ka por ka bamenta. Basa chisten ngila banwan biang haki screen ki jompi la pi pet hakani ka por lamba ki mobile lani lamba ki television ki jompi ken. Ngi aingo yu try ba ngi yo hakani ka sngi sachisten bani shong kumne lambat i pastor bante ngi pediang sobai fi sachisten pastor banganget piji yo i pastor lem kumju nga man ki por ba hakani ka sngi ni don pat ya ka banginia kren lang kam tam banginia merging mut na ka ktien ka jong blai bat ya ka phang ka ba ngi kwa bania merging mut ka dei sa phang ka jingrong no bat ka jingwan arsen ka jong utrai jongi unong panem jongi u Jesus Christ namar bon sen ngi sutho bakla no ya ka jingwan arsen bat ngi kle no ya ka ta bat ka jingrong no hanrei hakani ka por ka ba menta ngi kwa bania merging mut ba phi kinong pet ru ba pinyo ya ka jing shai lamba kani ka jing ya merging mut ka jongi bat nginia persang hot ka ka topik ka ba jelio hanre nginia persang kat bala naru ki nong pet i wepi ki nong pet la pi de sien ban kong ba pi pet ne pi pat la suthet ba la de ka tin jong le ba piru ba pila ban suthu ya kani ka jing kai shapang ka jingrong no bat ka jingwan arsin ka jong jisu ti hakani ka por pastor nga kwa ba pinlam prang hakani ka por ya kani ka jingemer jingmut ka ba ya dei sa phang ka jingrong no bat ka jingwan arsen bun gibreu ki sotho bakla ya ka jingrong no bat ya ka jingwan arsen kidang mut be ba ka dei ka ju ti hang ni ka sngi kwa ban ya kren bat phi ba ka ta ka long ba ka jingwan arsen ka jong trai lani ka ta ka jingrong no kam dei ka ju kawan syo ka jingrong no hadin nang ta kan sawan ka jingwan arsen ka jong try. Te pastor nga silong ba kini kti na pisa chisten na mangila juya kren niya kata la kham salam munchwa agile ong ngi sewara ikani ban nyango kani di kasngi ban kapor ka babiang nga kwa sa chisten pastor pinlet ban batay biang shwa kai ka jingrong no ba kumba pilay ong ba kanwan shwa ka jingrong no kai ka jingrong no yanu on rong no bahadin kata pastor ngin se let pat ban yakren pat ka bayadai bat ka jingwan arsen Habangi kren sepang ka jingrong no kamdei ka ba shu mutdur ne kamdei ka bangi shu nget kumto nrei ka dei bet ya ka ba utrai la deb ya thu lupa I ka dan bet ka jing ya thu lupa bat habala ya thu lupa utrai pendep ya ka ta ka jing ya thu lupa bala dengi pe ya ka ktien ka jong blai ka dan bet ka jing ya thu lupa ka ba utrai la deb ya thu lupa hangi lengba kita ki celebration le lengba kita ki jing khawai niam dengi ya ka jing khawai niam ka dan shwa ka jing khawai jong ka niam jing lat ya ka ba utrai hi la long ka jing lat na ka menta jongi bat ha ka ding pna ula pelat ingi bat ka snam jong ula sait ingi ula pelat ingi na ka jing long brau na ka pop no soitan ta kata ka de ke jing khawai ka baneng kong be ki jiru ki jule men shwa ta ba ki peniap ulang brat tu jisu de ulang brat jong blai bula pendap ru ya kata ka niam ka baneng kong ka ba ar de kupu ba klem tiat bo jisu hi de utau kupu wam dan ka no ka pop hau bat ha ka jing tap u klem pot bola long ru utau so neng kong bola mi pat na ka jing tap ta deng ta anda ladap ka jing khawai ka baneng kong niam jing lat wansa ka niam ukpul berkem tiat adin ta sawan su ta kaniam jong utau so neng kong ki wara so neng kong babel ka ong bau jisu de so neng kong jongi so neng kong jong ta ka jing mi pat ta ding ta andala dep so neng kong kawan sa ka jing khawai pat na go so neng kong nyau tayo hadin bat kata ka sngi ka babot jong kata ka nyau tayo kamut ka sngi ka basan pho nyau tayo kamut nyau lan nyau ka dei be sa khandai ba ka sngi ka babot ka dei ka san pho ta ka dei kata ka sngi ya ka ba ki haban celebrate ya kata ka niam jong kitayo. But da yang ta ba utrar la pendap ya kata namar haga jing ipat ke jong u sanpo sngi tek adien la ongru ka sngi pentecost mo sanpo ka de pentecost. Ta ka sngi ba sanpo utrai ayu men sim bakoi. Ba men sim bakoi wan haga ta ki spar pongot ba dia kata la de pendap kat kum kan ka program ke jong blai ya ka ba la de pen paulo pa ka testament ka berim. Lagi pulih na Leviticus kalau nong ka ba arpulai ke thu yang gina do ka khot ka ba sau ter ya kini ki jing khawai. Tementa ngidang don hapdeng bangi apru sakawai per gejing khawai jong kituroi. Tementa ladap kata gejing khawai jong kitayo balawan mensim bakoi mentangi nang ya ter mentangi apat sakane kawai gejing khawai jong kituroi. Tapi habaki Israel ki celebrate ya ka jing khawai jong kituroi ka bamut ki put ya ka turoi ki bakhat igi beri banwan syaka jing mani.
Okay. La khot iki cha ka jing mani ha ka ta ka jing put jong ka turoi tade hing ta ngi ap khmi ru ya ka ta mar ka dei ka program ke jong blai ya ka ba un saput ya ka turoi ki angel ke jong try kin saput ya ka turoi ba ndala da put ya ka turoi kan sawan bo blai khot ya ki mal ngi pulei kitab jing pen pau to ka nong ka basau ka khot iki brio te cha ka jing mani ha beneng ta ka jing rong no ka la kran lupa ro na do ka kitab jing pen pau to ka nong ka basau bala ngi pet ya ka ta ngi sngok thu ba hadien bala khot yu brio kata ka jing rong no bala khot ya ki cha kata ka jing mani Long pila crunch pang ka jingrong no. Belai don kam ya ka jingrong no pat pastor. ka jing rong no don kam na mar ba hadien jo ka jing rong no kan wan ka jing jar ka ba krau ka prathai Okay. na mar ba ublei un saplat yo mar klau mengi haban kan ma ka wei bo mar klau la ban le klem ka bor ka jong ublei bo mar klau ru haban wan kat kum ka timing ka jong ublei na mar ka babel ge thu bo jisu udai wei unok san shargis im jo ka prathai tadi mau basin syar ka prathai bar ka wei bat ki ke bro kinum ja klem ka jing tip ka jong kanum ja klem da ka jing le ka jong Kabamut ka jingrong no kawan tanya ki banget. tangi ki banget ka babel ke thu e kata bu jisu ha ka jingrong no mo ndala put kata ka turoi jong angal rang ba ko mengilap ikran tu nya pet yang e ktin ke jong bleh ka por langi pule ki don ali ki bentana ka ktin ke jong bleh ya ka bengila ban shem naka shiti ke jong pol shi nong koren nong ba khat san ka ka khot ka ba san huai ka ong hakmi ngai thu api ya ka jingmayan bangin mi athia baro an rai an pen kalai ngi baro shisendan ha ka ba shiklip mat ken ha ka turoi ka ba khadu namar ka turoi kan sawa anda kumta kita ki ba yap an pen mi pat ki bamput bat yangi an pen kala namar ka dai dalele ya ka ne ka ba put ban phong ya ka bamput bat ya ka ne ka ba yap ban phong ya ka bam yap ti anda ka ne ka ba put kan phong ya ka bamput bat ka ne ka ba yap kan phong ya ka bam yap anda kumta an pen dep khot ya ka ta ka jing ong ya ka bala tho ya ka jing yap la ngut no khot ha ka jing job tading tau pol tho ni a ka jing yap hano ka ta ka jing job theo jong pa a ka jing yap hano ka ta ka sni ka jong pa ka ba mut hi ha ka shiklip mat ong ka khtin ka jong blai ha ba nyo snow ya ka jing riu ka turoi jong angal rang ba na pen kala doringi ha ka ta ka sngi ba ngin phong no ya ka ta ka bompot mo phong shu e ka ni ka bopot ka la let no but habangi pong ya kata ngakan mau jisu haba u ya kendo igisran hadin ke jingmi par wong pi ni kamet kadon ru ke siing ma badeng ta ka ni ka met ka bu trai pong kala ban rung wat na ki kenro kadi kata ka ju kamet ya ka bangin pong ha ka jingrong no Okay. tadeng ta on rong no an pen kalai ngi sklip mat na ka ni ka do ka jong isya kata ka do buram la ni sya kata ka met buram Kabamut ru ka nganget pastor ka ba fikran mapi kabamut ka mengila ekran ru haki discussion ki bala idap menjua bakadai ru ka jingri kendong ya kita ki bala risk cam ya ka tin ka jong trai nama ka jingrong no nga pastor ko mengila ekran ka ba kanum dai ya baro ki beliau tanya ki banget bat ki banget om dai tang ha ka sentur jong ki ba ki nget handai ki don ru ki pen iru haka action ka jong ki ni haka jingle ka jong ki ka ba sinya sngi ka jing em ka jong ki em na em kum ki banget Namar hakini ki por benta kindat story ita benta namar hakini ki por ong banget ki perkhat bi kunhun balang ne ita ikun hun nyam ne handai kai bakaktin jong trai ka ba ka kren susu ka ba yadai bet yaki banget ba pi ong mene on rong no yaki banget menu badai ki banget pastor ki banget ki dei kita ki brio ki ba kumba pi ong mentan ki ba im snia sngi kat kum ka ktien ka jong blai ba si sien bala im kat kum ka ktien ka jong blai la nyau ya ki ru kum ki brio ki ba janai Namar hai kata balik ngabu jekli la mangal ong sinya sngi pastor you don't but kidon yo bas kisutu bakla batang kitu ki bre bapule bible da ki pule haye ma step shop marsin ke nama khamta ma ngidon haka jala ba la ju hikai yang ini dangret man pule bible dwai shwa nang ta sa trei ki kam sedi sha sabam ja kom ta sale hanre broches ki ba kidon bapule bible broches ki ba kim em da pastor kom ta kitar ki banget nem lo na kim dei ki banget ka bumut ki haban em bet kat kum ka ktien ka jong blai Marga babel ke kreni kata Jacob iwe arfu ar ka ong mengimde men long taki nong snow ndaki nong le ka ktien arfu nrew Jacob ka ong ba ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap ka long bitikum ka met pot ka bom dan juga men sim te utra un le yu ta ka met pot udan kam ye ka men sim te ka bumut ka jinget ha ka jingle ba kita ki balanget ban le ru kat kum kata ka jinget ka jongki ya kita on rong no kata ka dei ka jingrong no pastor ka bumut ubanget on rong no ba haba kita ki banget on rong no pik mo mene pila pansai pila puli no sti sinong koren
Kebab hila keren ro pastor ba wat kita ki balayap kum ki banget. Kin mi pat. Kin mi pat nok maki. Ngat syukwa ban lek keli kini gue jing keli pastor. Kamu mentah ki bayap ki don suno pat. Ktin jumlai ki thu shay kata ki bayap kila yot ya bangi pej ya jing yap ke jong Lazarus udan ha ke Sadam ke jong Abraham ha ke paradise. Ti anda laput kata keturai kin mi pat nang ta mo mentah ki yot ya how try. Hendai ha ke jing mi pat kin mi pat na kata ka met ta ka daw ngi ki Kristan ngim ju thang. Kabamut ke paradise kam dai ke benang. Kam dai ke benang. Okay. Ke paradise ke dai ke jaka syong sipor jongki. Jongki banget. Jongki banget. Okay. Namar ha ka Bible pastor bangi amir namar kadai kata kam dai ke bangawan ban sui keli mot pastor bangi amir ngiong ba kabamut ke paradise ke dai ke jaka baki bayap manta ki banget ki bayap ki poi. Oh. Bat ki banget pat ki poi hang no pastor. Dujok direct. Direct by dujok. Dujok ya ka dujok pat kadai ka dujok ke Hades. Lakot ke Hades. Lakot ke Hades. Hades di Ketin Greek. Tin Greek ba dia ka taruh nang taruh kita taruh kin mi pat. Akin mi pat. Hagis ki bakado bon bishari ki. Haga taga kat balik bakraw. Okay, hakikat balik bakraw. Kabamut menta ki banget ki klat nak ni ka pertai ne ki yot hiano ki lek kata ke paradise but hakata ka sngi jong ka jingrong no on bishari ki. Exactly. Jong bishari Chris. Ki sayo pasti abak kesele no badu Chris, kin don badu Chris. But kita pat ki bampat nget ki dang sakut po Hades pastor. Ki sakut Hades ke Ketin Greek ong Hades. Ke Ketin Hebrew ke ong Sheol. But ke Ketin kasih ong ke dujok. Ke dujok mungkin sakut be hakata sakut dujok maru jisu la dab ai lupa kan nuksa golong very clear ke basai. Ba anda habo yap urus pa ba habo yap Lazarus kadan be jing punya per. Okay. Lazarus upoi direct sa ke Sedem jong Abraham lawan rong dagi angel gi jong try. Ba uni pa ulit direct siapa. Kabamut hadin jong kata kita ki banget la rong no. Kabamut kidang kita ki ba klem nget ki ba layap no ki don po Hades. Henry kindon pat ki breu hakani ka khando. Kinang don gibri po gibedang im kan. Ki badang im. Hakani ka khando. Ki bam nget. Ti yaki dang don jing map na pastor hanta. Ki haban IT no eladi gum kita ki martil pat kan. Okay. Ki hab IT no eladi gum ki martil na marba mentang aingo yu blay ba ginang im hakaya jong jing ai. Jing ai ka bomut bam dan kam siudor. Henry haga ta ka poram hab siudor dalaga jong ka jing im. Badeng ta laban sya krai kli no tadeng ta ki don ki banget. Ya ki kalmiyo ke jingrong no ki kaang haga ta ka por malano try min wan no marbala jenjar plat. Lala pa no baki habania nya kata ka jinjar ba kitab Daniel no ka baka keren ya kata. Ka jenjar ba. Ka jinjar ba ki habania lang ba ya kata. Bat kata ka jingrong no ujisu unwan yu kejat sani. Ya kata ka bintang ila ban shem na gospel jong Matthews kan nong ba arbusau ka dekat ka ba laipo way ka babel ka ong gumni ka ong anda kumta ti ka dak ukun briu kan pau habneng tiheng ta gijat benri barok ka pertai kan linear lempat abakin yu I ba wan ukun briu hagila o beneng daga bor ba daga burang bakraw un pa no ru ya ki angel jong u daga jing sawa bakraw ka turoy bat kin ya lumlang ya ki ba lajit jong u nagi saul air hado ki bakut ki beneng hado ki bakut jongki kani gadika jingrong no but hang ni ngi bau Jisu wan hagi lo beneng kita ki belanget hau Jisu Kris kini ilut baro tangba kita pat ki banget ndi tang ba shu nget ba shulong Kristan ndri kita ki banget enrong no ya ki ndri kita ki shulong Kristan kini yu iru ya kata ka jingwan ga jong u ndri kinum yo ki jingrong no kini yu I ya ki bait bathon bakila ja kini linear kinong kila namar u Kristan ung sutho be kini ke event ke ja ayu kani ke bajing jo la bode de ki wei pat ki janyam yo ki kinum la mar sutho ya kani ke benta halo Kristan tu tip la don baja bale uja bar ha ka ju ka por ja na yang arngot langot songot kumta tertena para marjan ke bomot kadon kani ke jingjia ba kan pelong ya ki wei pat linear ki baklam sham la yo marba kalong thik ma kasngi jung noa habala warning habala maham Henry ki shem sting ya kata mo ingin da puli ka neru akan jo ikalunong kini da khot ka ba lai pu khandai lo lai pu nyo lai pu khandai kan puli ni ka por pat ka om ne bat kim shim la swit nyo ta nda lawan kata ka jing shlai ba la rong no ya ki baro anda kumta kan long kata ka jingwan u khonu breu anda kumta arngut kin ron ka lingkha ya wein shim no ti wein ino angut gini syong terlihat aka ying terlihat ya gawe gin shimno ti gawe pat la i no namar kata tu syarai aba phim tip ha kan no magasni bawan utrai jong pi ya kan itu tip bala utrai ying ulat tip ya kan ka por bo unwan unong tu
undala up. But unum sya ban prat ika ying ju. Na bagum ta phiru tulong ki bala kloy na bahaga por ka ba phimot uwan ukun ubrio. Hanil da bitulo pa bagin don kita ki bia traya kalengka iwen no iwen rong no don kita ki badan ru hata ka kortel diet iwen no iwen rong no bagtin ju bleke thu ye kata haga por bam poi perkat unwan komunong to. Kabamut kini kita kibrio pastor menang lah pulih baliniar ke makin dia begitu. Kita kelam sudnyo. Ki bukham sunyo. Kilayo ke warning bonsin. Kilayo ke cikai ke bonsin. Kilayo ke jengtip. Kilayo mat ru ki kamba ki babon. Aga jing imo jong ki. Hanre kim berbet jala dia. Tadi nama kata nama kini ke jing yakran ke jong ihak ni kapor. Siapa ngin poi ke jingwan arsin ngikran so ya kata ke bangila ju yakran man kapor. Yo la se pila ju yo sngo hanre yo piru pile bom sudnyo. Ai bakani ke sngi la pi pei ke por mestep po janmi por mit ngim tip hari ai kani ke por kan dei ke por pi ba pi pai no show try panong terang anum le su ubam sudnyo hadin to kani ke jingrong no pastor abai u bangai arong no ke bemot ru ngakwa ro ban keli pastor ke bemot ada usan syar no merak klau mo lu blame dan property Ublay udan. kumno pat pastor Em ublay tu udan ni em. Umla ban ja ublay. Ublay udan re kajin sensyar ngomong ai pina do menne ba haba sensyar umra klau baro. Kadai bi da ka bor ke jong ublay. Namar ublay un sa the i ke jing bitar ke jong kajin sensyar jong umra klau. ke bemot merak klau un mi ru da ka jing tip jong blai Oh, ho. Umra klau no mi. Klam ke jing tip ke jong Mas ublay. teach nong room kung kanum dang ka bor ram da days pala ay ta ka bor. Ho. Merak klau long bun sin ki bru ki ting merak klau men re ke jing sya ko long kim te ban ting merak klau de ban ting yu blai ke jing sya. Da ki bru men ta kim ting de yu blai. Kim ship ting yu yu kim kan snap hero yu. Ada yang tatang tengum ki syakri ki jong blai habang yalap ki igumba ki tat te ban yo sngoru kita ka jing yalap. Lesi ma pina ka ni ka por mo ngila yalap ngila hikai fina ka tin ka jong blai. Hendai pi sngo tat te le ni sngo nya le ni sngo dat kita ki skoru ban yo sngo ye ka ju dengan sngo ba kambha ba dat menta ban ye ka ba dat hadu jok te. Kandai betul. Kamu mut what ka jing san sha so merak klau kandai ka jing tip ka jong blai. Oh, Hanai ka bor pa la ay u. la ayo. Mo urum dei bu yo hi dal de la ay ka bor ram Babel ka krenchai ka tabla ay ka bori u bon la ay ka bor u bu san sha. But hakata ka jing san sha kindon kita ki arpo waitli ki klam. Ki ba ublai un sempat ya kan ka khendo. Ya bat kita ki briu ki badon hangta. But kan syamru ya ki jing ya kita ki briu. But hakita ki nyautli ki snam pastor. Kay event kan jiang asy ko aban tip kindat pastor baki ba bakin sutu. Kanan siya nyutli ta ki jing pendat nyutli kita ki turoy balin ta kan sa nyutli ka pliang jong jing bitar ka boblay unthe akan ka prothai. Mengin syamru ya kata alar fi pulih na ka kitab jing pan pa. Fin syam ya kita bah kita ki nyautli ki snam kindon kita. Berkata umde umra klau bale ya kata. Udah ublay. Udah ublay. But yo day namar kata ne pastor bo umra klau bo pli option sharp un besai lagi jogi brio. Ha. Namar ka por ka bansawan kam de ka por ka sultanat kam de ka por ka ba suk ne ka por ka ba kemen. Ha ka por jing syar mar klau umde umra klau penjenjar ki brio. Udah ublay ben penjenjar itu ki brio. Ka syukwa ban kli susu pastor. Hatu kalau ajudan ke rehearsal kum kata mantap apa pertai. Ki jing pen kre kadan ki jing pen kre. Kalau adon lupa. Kum ki ai pastor nuksa baki paj ba baki paj. Kecipin kre namar ba finapet ha ka jingle jung ka swing beneng. Kalau don lupa ka kecipin kre ki bal abun ba. Tadaw na finapet ya ka jingle jung ka swing beneng menta mendai ba ule ublay henry la ai bor ubri bon ule ya kata. Abang ipet kila ban modify ya ka swing beneng. Dan ki manipulate wat ya ka jinglong jung ka air. Jung slap jung kilo wat ya ka jingpen ki jung ka prothai hagi ai ki baro am kamu kila pen kre ya kata wat ya kita ki bor RB rumah. Dalam fitip kum ki chemtrails kum no ki siat sebeneng wan ra ki aluminium ki ni ki waves mo ki bayat hagi sen beneng mentaka wan ka 5G imtip ka tray kam hado kan non re scientist ki ong ba ka klan pelat gradation kala ban kata ya ka mariang kala ban kata ya wat ki jingtung jingtap babon. Tadi kita kibriu ki ong baga don ka climate change. Nrai kam dei ba climate ke change. Di ubriu bo pen change ka climate. Okay.
tang kita pastor ne fisco dangdor chu ki pastor. Hai, rehearsal kalau don lupa, Ha. namar ba ngi gini gisngi, kalau dalam pong mas, nane dalam eye injection, timlong man le kata lah di lupa ke rehearsal, namar hakata ka por ndala apoy, mar kibri kalau ada yang lupa ya kata, tadi hang ta, ndala apoy kata ka por la pensuk lupa kan, bagi Kalau bri. mun lalang global rehearsal shoot lupa pastor. Adon lupa ke Mar hagi tu kipor, mom hoi mentat kabiang. Kalong light load yang hagi tu kipor. Pada film palek kata film long light yang ni sata nakawai ke jala. Dan kiba ong ru watang China menta, tang nagi mobile adon lupa ta kita ki identification jong pi ber film dan kita identification film la bandrong watang hatu ka sinong ru. Nada filami na kata ka sinong. Sibu mo ka sinong nong tmai, pimi na sinong nong tmai. Tapi ku arung me sinong nong tmai fi habdan kita identification. Buat bandrung haka building ka pipi sa dan kam kita ka identification. Mula da film dan kum kata film la ban rung haka sinong film la ban rung wat haka yeng la jong ru. Film la ban rung. Sia kita ki jaka thiet jaka pet. Mun ke rehearsal kalau adon lupa. Kalau adon lupa tang bisulong nak menta bompat shon hau brio kadang dei tang haka tiar kan. Haki tiar long kalau adon lupa kan bekumno long kidang ya suki kan kimle step. La adon lupa ke jimpen krek. Jimpen krek kalau adon lupa. Kamu damar balik ngi on rai kata namar. Teng yok ngi ong ba ngil adon hakata kan news nem. Ngila ban ong pastor ba mentang ngi rehearsal gini gike. Makani kalau long take warning yang ngi pen krek na em. Bun kibri ki tieng ong ki ong bawa adhar ula dei. Wadhar 4 dei. Dei kadang dei haka lenti jong ke jimpen Tadi krek. ke rehearsal ba yalam Rehearsal li kita ki berkhot ban control bi kibri. Oh. Ba wei bri ru unum lajte na ka radar jong kita kinong sensyar kan. Okay. Nganget babun na pi apet hakani ka por fi yoru ya ka jing shai. Halor kani ka jing yamir ke jongi hakani ka jaka. Hakita ki news nem kindon arhui tili ki klam dei namar kata haban shon shap man besai la ki jong kita ki bala shon shap. But habas shon sharp em hab sutu be kan la shon sharp ben nagakti ban na selang. Kay ka daw pastor tang nakti ni selang. Namar balada umdan kakti kawang na selang. Okay. Kabamot lara bomdor kti ada selang. Idon ki bro ada selang ta bro bedan. Badan lot. Umdan selang tadi bayap ya. Oh, ada baya. Nganget kala percaya fi ngong fi iwan ra yang ni ka jikai ba wala dapat uknar ula bersutu. Dei kata ngimlai segitu ki detail ki balong deep ado kata-kata ba buan na film ko asyuk ban pet hero namar kim ka harangi kwa ba fin sutu. Hadin jong kita kinyo telikis nem. Kaipat ka abawan pastor. Kembali keren kawan suka jingrong no. Hadin ke jingrong no kan sawan so kata ke jingtei ke temple mo. Bara kata ke jingtei jong ke temple wan umrak klau buat un syong kata ke temple buat un le blay lah di ong ke ktil ke jong blay. Gila ban syem kata no artis leni kan nong ke ba ar. Kini ke dekat ke ba lai ter ke ong wat ai bu no nur un syukori pi dak ba kumno ru. Namba kata kana mon lemda ja shwa kata ke jing pai dien bat ba on yo pen pau no yo tau briu jong ke pop ukun jong ke jing jot. Utau ba yale persya bat uba pen sarong yala di persya ya baro bala khot blay la ni bala jumani. Kat hadu ba usyong ha ka temple ublay ba uda le blay yala di. Kamu gani ke temple lasnab yang sa sisin gani di temple ka balai baru kam blay no yala di ule blay no sunan yala di bat ko ong fi mene la ai bor ya uru ba ula ban le ki kamba wat wan pen hap ya ka ding na beneng kana ba kibru kin nget ji sha ba ni ude ublay. Bakin nget rubo ni di Messiah. Te pastor ka bidang kran finga pulin ka dekat ka ba kat way pat na joi arto sunil no ba ar. Ka ba ong te namar ka ni ublay un pha haki ya ka jing troy ka jing bakla bakin nget ya ka lamler. Mo kin nget yo ugen. Kin nget yo. Bakani ka jing troy ka no ublay ken. Jing troy no ublay. Tak daw ublay ong mentang ai ka jing syang ai jing syang film nget yam. Film nget yam jing syang ong ublay. Tangan ai ka jing lamler film nget ya katakan. Kabamot haki haba umrak klau yang ni pastor kabamot ublehi unsya berkibriu kin ngaju ublay unsya namar haba ublay haba ula ai ya ka jing sisha kim pediang ya ka jing sisha ublay usyar yu man sim syukor ba untrikam ngatrai nang bakla ka David na we sim ru ka jam ka tal nang ba arfu ar fikan ma pastor kata sifilaan pen kan ma mo udan ta usim ahab hakani ka por but u yesnok ti but usim Jehoshaphat usim Judah usim Israel ki yesnok ti ban le yale kata kata ma haramot geliat hanroi hak ta ka por ki ale chiti nu lupa
Kita kini tu lupa borok yang kelek. Yang ambil berkabiang baik. Kabiang baik. Hari udan pat suwe nong tu lupa umikaya. Baru ahap long lupa uni barabor jukran bahaya. Baru hadur baru dah keli ngan persmai me kan dosen mamu urun nong kong kelek. Hari lapan semai ubun sen lakren ubun sen baru udah keren baru wong. Ngalayu ba keladon kata ka ba kiasyong khmat jong turai ta. Halor ka ket. Kita ki mensim ki wan baru tahu mensim we wan wong. Ngan dengan syukur lamba ki syuntur jong kinong itu lupa. Itu lupa. Kebamut ia ke ai ke ba ublai unsale ula jule mdai ke ba unle ke ba kasin ke ba nengkong. Nama kene kalau dan lupa. Namar bakim nget. Kimnget. Kalau lupa nama pastor tu we nong itu lupa waktu teman. Hagat asmen berim. Ketar kibabuan dai kum kita ke jingja. Boleh lo ai ke jingsha kim pediang ye basisha kum ta kin sa pediang pat ye ka balam ler kan. Waru jisuru ong mo ngawan nak kertem kupa fimnget so wan we pat. Bo i uta fin sa pediang. Ya tahu we pat kisa pediang. Umuan nak kerteng lejong hi so wan. Mo pat kisa yang nget berkatahi. Kalau aja lupa kata rol don lupa in practice tementa. Mar kum baong ba ada penmelian lupa ki beri romanta. Baik menta kum itu beri na Korea ba ki ong ba uni di Kris beladap wan. Ki nget menta ba kadai ka one of the fastest growing religion in the world. But kadai kata bagi pediang kata kadau kalau bagi pediang kena keketian. Okay. Ki pediang ke jing hikai ki pediang ke jing batai jong ki beri ki bagi syukut tang si silan. Na keketian ke jong beli bagi silan kadai ka matam. Namar bu syaitan rukut silan dan na keketian ke jong beli ban penshayu Jisu. Hari namar bu Jisu tiplut ta kadau. Uyo ya ke jing job. Hadin jong kata ka jing tei ka temple pastor hadin kata ka ipat. Mar crowd sa syong sun syar hanin ang tao blay so rai kita ki arway tli kita ki jimitar ki jong but hadin nang taken news nam bau Jisu un sawan biang sa sisiet Unsawan biang sisin. bagata ka dika jingwan arsin ki jong tra Haba uwan arsin namar mene ka jing rong no uwan ha ka siteng sun. nagisting soin bagil Uwan arsin pat. unwan here by direction skendo bade kata la da bi thu lu paro mo da ki angel haga sngi ka bau Jisu ki shabneng Bagi ki senran jo anda utral da kren la da ai ki hukum ibrakhai hadin nang ta ukiu shabneng ila ban shem ye kata mo na ki kam ki apostol kalong menengkong adu ka khot ha tigi arngot ki wan tigi angel ki jong tra ki konong galeria blei pi ang sa kum ni shamneng uniu Jisu pi ha ka diga rukom bu ukiu shjong ha ka jo ko rukom on wan her tunyi pule ne ka por ma pida yo apostol plan pule Anda ula yathu yakini ki ai ru haba udang yakmi la shimno ye u shajarong but ulo o ula pediang no ye u bakim yo isu ye u te haba kidang ye kmi shan shabeneng kan ba udang kiu hakmi arngot ki rang ba kilewan yeng hajan jongki haki jankop bale kilei ongru korang ba Galilea bale pi yang kmet shabeneng uneu Jisu yo bala shimno shajarong na pi shabeneng unwan haka jokarukom kumba pila yo i ya ba ula late sabeneng. Kini ki thu lupa ki ong kumapi bo kiu haga jo ka doru on one her. Baru Jisu habangi pet ya ke jingja ka David na ulum olip. Lum olip. Ukiu na ulum olip. But unwan ro shalom olip. Ha bagataro ka don ka ji thu lupa hi na Zakaria mo ka ko nong ka bakhat sao ya ka ba kaktin ka jong blay ka deb thu lupa. Dain ta kaktin jo blay am kam dei bu jala ka jagam to klem da don ka jing thu lupa. Maka kaktin jo blay ka ong ba utrai Open tip syuate lagi jong kisah. Lalong tek kum hakapor ba umut penjat de Sodom bat Gomora wa kum nungan bure na Abraham. Kadai kata ni pulin na Zakaria khat saw na khat ka basaw kong ti kata ka sni ki jat jong kini yeng khalor ulum olip uba persya ka Jerusalem syapang mingi bat ulum olip unkat na pedeng jong u syapang mingi bat syapang sem ngiti kan don ka them ka bakraw ti siliang ulum kan ria syapang syatay bat Siliang syapo syati. Kamu cisien bau trai uyu kejat ulum olip unkat arliang. Okay. Kalau tikum haga sngi ke bau trai uyap kekat ke jingka ke temper arliang. Kebala penduk no ke pop bat au Jisu habo wan bang sai cisien. Kandan bang ke jing penyaklat. Kekat arliang tegi lum. Bagadai kata bu try wan haga bor haga buram haga jingwan nengkong jung wan haga taga jing telot wan haga taga jing long kelung ke jung haga jing long merau haga jing long lengkoi re haga sien ka ba ar ka ba wan haga bor haga buram bari kata de bitu luparu Daniel kelong benyau ka khot ka ba khat lai khat sao bal de bitu luparu na kitab jing pen pau ka lenong ka ba nengkong ka khot ka benyau ta ko an pule ne ka por ka tin jung ble ke tu habau Jisu wan ke dan ke jing len yar lempat bang ta pa ke perthai baro hi kan yu i bal ko hang ni
kami wan hagil baga khmat barok kan yu hang ne ong ka khmat barok kan yu bagi ta ken kibala som yu bagi judgment riu barok jong ka pertai ken linear lempat namar jong kumta shisha amen Boong amen mun ai kalong kumta. akan long kumta tading ta haba uwan kini yam kini lempat bagane ke jing yam ke jing lempat kam dai shu ke jing yam ke jing lempat jo ke jing babi kini yam kini lempat namar ke jing kala ka bamot kini yam kin pediang ha kata kesengi utrai Ada ki pediang, utrai un pediang iki pat. un pediang pastor namar kadang don ke jing pediang lor katarung asko Okey. Ti yano pat hak to ko pos mementa ki don ru ki bayam. Yano pat unum pediang pat. kalau kumni kadan ke ba utrai am haba ki yam ki lempat hang ni am mar kadai ka jingwan sa sisin ke jong utrai wan te ban yasuk bar ka pertai mar ba kadai ka day of atonement fi lan fi pai kat kum ka jing hikai jong ki jing khawai niam ka day of atonement kan wan tading ta kindon hi ki brio namar ba hadien jo katar pastor kan don ru kai ka jing elap te jong ki angel ru kindon hi mar ki kwa jing shisha ba kin yo ya ka jing penem re anda ba utrai wan ki wan te ki kala ka ba mot kata ka sengiru so ka don bihi ka jing penem namar ba ki don shetu ki arngut ki tu ki nong pla da kim yo shu ka jing penem to ka por ba kin yo ka jing rong no ki la do ya kata ki don segi angel ru ki bawan man ya lap yang ya ka gospel mo ka man ka jong blay ong ngaman to ba ka wi ka man sim kan jot no de ba baro kin poi sha ka jing kala ka ba mot tani ta ublay ai lat ba ya ki bre ba ki kin kala Okey. kada kata Okey lah ada ki kelas kitu ki balai don ka sapat. Belum ke syap tu kim yo. Kimyo. Kamot kin don hi ki brio ki banya lang ba ka tribulation mo ang tinong way. Ani hat ki jinjar ba makinum shon shap. Kinam shan syap. Kin ya ke jik e ba kraw ba kita te. Okey. Kin ya badan na plain chuki ki chak krai kli. Badan na plain chuki ng sngo kin lat yem hi. Kin dan hi. Ki bo try un pelat yem. Bat ka ba kham kong san ka long bo try un pelat yem ya kita ki silak sab saw hajar ngot. Kita ki belajit jong ki Israel. Jeng Israel. Badalor jong kita kin dan hi. Kin don hi. Marba fin kan mau ka por ba ki Israel ki mi nari Egypt ki don ka tu ka ni ki bamde ki Israel ki mi ilang. Oh. Tagani kawan me ka dur jong kata ka por kan. Baki Israel ki Egypt nem baki don ka tu ka ni ki bamde ki Israel ki ilang bat ki. Along kum ka tengah ka jong Moses sepora kam dei ka jiu makaro. Ki don gi babon hi gitu ki badan ki brim na por riklau. Ki ba yasnok ti lang ki Midian. Ki ba yasnok ti no. Ha ka to ko por ha ka song khai ai gi poi no. Tambah ka sulong do kumta kan. La fi snow kata ka khubor kumta kamut por fi dong kadang don chance yang ngaru. Hado benda poi hado ang ta dang yo kalat. Dei ngi ai ngo yu blai budang ai kalat ka ba yo ei ta menta. Ta kita boleh ngim pediang kita ke jing ai ke jong blai. Boleh fin dan kaman like shadow shata. Sha ke jing jenjar ba kan. Kada kita. Yo kidon gibril pastor ki ngok yong idang don ke chance. Hanrei ngatrai ki la ban grab spot dia kata ke chance kalong ka ba e. Ka e bahabat ka e. Tang kendiat e. Kalong take kumbadan hapo waiting list. Kumbaga ong ketin jubli shibon lakot ang kendiat. Anjit te ngasngau kata ka jing jit em ka dei kam dei tang hang ni hapo ka jing rong no. Rewat ha kata ka jing wan arsin ke jong trial tang kendiat e kinyo e jing pin. Kinyo okey. Habau lawan arsin kita ki bakala bamut upediang helagi balason sharp upediang so kita kelaram lupa balason sharp simut kila ada serendar lupa nomor ba beli la shon sharp ya kita ki briam ka daw ko long bikim dan ke jing shon sharp go jong men sim ko ya ki Kemersisin ladon ka jing sharp men sim ko ma men sim ko la rong no ka jing rong no lang bangai ko mangi aju hikaing la ju discuss ya kata hangne par ki badon ka bamut menta ki bamdei shu ki bayat ju men sim Bayak ya kadok. Hakado. Kamu mau hakata ke news tem ki habanyat di hakata ke jingit. Mar kita asngo ni ke jingai jungi ta menta kasengi ta kadaw kindan hi. Beginum pediang yang kata. Ta pangingam ko ayo FIFA mo. Fi asngo gani mo ka badang don chance ki ta kadaw. Abu Jisu lawan no unkio biang no sabeneng biang ne ulah sakut bisa kendo. En ka babel ke thu ya kata ba kan don ke jingsen syar ka ba syajar senem 4. Mo hang ne kendo. Kam dia beneng. Kata syajar senem ka bamot haba unsen syar. Marahani ke jingwan arsin dong ingin mau bau trai wan penrem no asnan yung marat khala ban kum bante yu kan don katma ya ka bangila ban shem ya kata mo kitab jing paul no khat nyo kan de khat ka ba khat saw ko ongkom ni kini le thama bat uta ukhon lang brat ba uta ukhon lang brat un job no yaki na ba un long utrai ki trai bu sem kum jo ru kita ki badan lambat u yaki ba khat bat iki bola jet bat ki ba yaine Arang puli betang ngani ke kot pastor.
Kamu baru try kindon me ya kita kibala kot kibala jet. Ba kindon pat kindon jing kot kindon ke jing jet. Kim la ban lei rồi em. Handa ki om begin yai ne badu. Oh. Kadai kata. Ngala no ne lai kategori ki breu kindon ha kani ka jaka. Maka dia kata kalong interesting bahala dah kalong standard teh ban perkat. Teng impoi perkat bakal long kum tan re bangi pulih ke tin sebelah ngi yo jing syai. Mare pleng kalong kum tan ni. Kamu hadin jangan ni katma. Hadin kan ni katma. Kabaso pelar pastor sultan ubit kita tahu ele bodu try dah. Namar uday unong ele hin do menengkong. Kita kadai kata ukwa heban ele. Dan re try. Silong no kum tahu ngamla ban sungu thu ya kan mystery teh ya kan ka jingmayan. Ya kan jingmayan bah hadian balakum 4 syajar senam beliau up hadu syajar senam ro. Namar kada khot bahnyo tu jui pastor ka omni. Teu tau angel ula ong hanga. Hatu belai mesu pela. Ngan ye thu hame ya kata ka jingmayan. Kadai kata. Ka Bible lagi ka jingmayan dah. Jingmayan. Tentang kan bagi nang explain kan bagi nang sutu ngi nang yo susu man ka batamai. Kejing kelir kalong ta balai bau haban up sa syajar senam balai pendap nak sunan hang ta te. Kadang sa kejing sensar ka syajar senam. Barhading ta unsa kembeng unsa pelat biang yusoitan. Barhading ta unsa penrem biang upat jing pal nong ba arpo. Fini ketu kejing syajop yusoitan dekat ka ba nyau terter. Arpo ka keren syajar senam barang ta kawan kejing syajop kejing yusoitan dekat ka ba nyau terter. Barhadin nang ta kasawan so kejing bisyar ka ba khadu upat. Kejing bisyar kata ka khat beli bakrau kejong terang. Rai kawai pan pastor ka susu lo kini ketia dah pi. Bagaso pelah ne dekat ba pra pastor ka ne. But unlike mino ban syukur ya kita ki kenja benreu bat kita ki saudong ka perthai gok badi umogok ban penyeseng lang ki syakata katma. Kejing ken jongki kalong siap ke duriau. Bat kini likiu halor ka pengkiang ka kendo. Bat kila ya ker tawar ya ka jaka syong dara kita ki rukut. Bat ia katakan nongba ya kibal lait. Tika ding kalawan hiar na ublay na beneng bat kalabam do iki. So pala pastor kini gibreo. Tau ujisu la sersar syajar senam lamar kira khoj jango. La te la khom ye soitan. Pat kata ada gijikli. Kabamon mentah yo soitan patte. Mentah udang yaj free. Udang yaj free. Bat mentah umdar rusya kata ding ne hadu jok ne umdar hata. Marga bagi pe kitab Job tu ulet senai basatai sewai basatai uyat long free dia lai lut bumdan kejeri kan jikte yo kidon tang kita ki angel mo ne ki biong ke demon spirit kita ki badon ne ka jik syate dei mo kan dia kesin ke benengkong bom un syate Marvin Page ak kitab Genesis ru uyat lai lut tak pereden te hang ne mentah ke kan kesin benengkong shi hadar snam un syakhom hadin jong ne ka jik syakhom on pelai biang ki hendak umpat klet jeng lolojong umpat klet long tik untuk body drugs pastor lali syong rehab license ru dah bi ke mau ke drugs si uklet dia kata kejing jenjar uklet dia kejenjar jadi kata but unai bersyukur baki beri rukin ngai namar hau kamdan kamen siam bi pastor kamen siam baun kala fi namar usoitan hi umdan yo men siam baun kala ngasutu pastor usoitan dah hari ki beri makin ngai biang yo kadai kata fi kamu kejing kata jo ki beri ke bala palat nang mo pastor fi kibriu gidi baklet biat fi hadin syajar senam te hadin laklet laklet lalong kum tangai kum beri mau labiang kalok ki khon hayeng kulet nopan uklet don lasuk pala lakwa par sada kawai pat kadai lalong kum tangai pastor kan hadin kan pat kilalet kimut ele thama kadai kabli sut thama magina kilah ei ba kita kiru ko ki syong kimut ker tawir ya kata kimut atak e ka beneng lawan kimut atak ya kata hadu bakading kan wan hap kalong tik ruk kumah kapor jong Elijah bakata keding kawan hap hang ni kawan tik biang kata kabamut ngelaban ong pi ka ladangi puli ka Bible Testament beri mahadu ka Testament thamai kabamut kei baru ada batai lupa kanum dai ka basujarang kat yang ni ada batai lupa ka dai betang mangi galadon lupa ka bangi sim kiakat no ya kata ku aban ong pi ka Bible ke ke balak kranam haka history ada pendap haka present ka dengan pendap but haka future rukan pendap ya kata kabamut yang apa dia pi ngidon kaman sutu kan ga way mangilong na em ki bayai ne batu ngin sutu ye ka jingkot ngin sutu ye ka jingjiet but yai ne ado ka bakut but kalong basuk apan pensoi pastor nga sutu bo soitan mo pensoi ka kwat ki bangai haba kiwan ka jeseng na ka jeseng haba ki mi sabar dorma pensoi ki suka ta pensoi kiklet no kalong suk ba tetapi ngiong ngilak klan hari ngi hap no atau jing pensoi
Kawai kalong pastor lada kibriu kim pat yo imun simba khoj am. Kado akhlan palat. Aklain pelat. Tadi kita ketin jublay nakapor ka kentu yang i. Banginum ya haga do an rehaw mansim. Minum ya haga do an rehaw mansim. Mar ka jinglong do he ka de ka jinglong kabaya khle lang jinglong niam bat ka jinglong belai de. Namar kini kisnong gok magok kita kiri mentang kini gidei. Unlai biang sa kita, par kini kibrio, kabomor nengkong kini kibrio kibadon lang bat utrai. Ngalak manong ipi kini kibrio kibadon lang bat utrai, bat kini kijo kibrio mentah kini yang percaya utrai haba uwan ban pensoy. Bat kata kan dei ki ke bas ngopla bat hadin kan de to kading kan wan hap. Hoi hakas ngi pentekos kading kan wan hap brio yo bor. Hari hang ni kading kan wan hap brio nyap. Ban penjat Sendon. Bat ban penjat bat ke Bible kong hadin kata you syaitan on berat no. Hata pung geding. Kamu kan ini final. Final marba utrai ong ba kordit ya pa korosin kordit ya pa bedside na bala dalale ya ka hatairos ba sidon ya ka ba ki kamba ki balale api kin dala kela ka bamut lamen sdem dagi jan ba kain ba pai ba compare biang ne wong rengong api ba kan long ka ba khamjam ya ka tairos ba ka sidon ha ka singi jibishar ban ya pi kong ni ya pa ka parnamru ya ka bala pun kan tiah do beneng on penhiar hado ka dujok na bala dala le ha sodom ya ki kamba ya ka bala le apa kan dala sa hado mentah kamut utrai wong ngala le bhan rei phim kala tading ta ngamla le rei sakadai sang ka jing penjat ba Okay. Bodi ka sodom rete wong bu compare ka sodom ka Kapernam gila adaptif lupa ba ka sodom ka jot namar ka jing mum kala rei compare ni wong ba ka Kapernam ka khamsni tu ban ka sodom Tadi kata, mdan syuk jin syah banyo compare ban ong baka Sodom khamsni banyo no. Rihang ni ujisu ong khamsni mo pa ka pernam. Bada yang tahu try ong fly omat rei pam pediang. Tadi yang tak kejing penjat kan ban bet. Okay. Kamu mau hadin jangan ni kecing penjat no. La te la kom yo. La bishar so kibrio. Kamu mau ngalak mempenkut pastor ya kan kecing ya mir ba ngalak ban ong ba kejing rong no. Kadai kejing sedang jong kejing kut. Kadai kejing sedang jong kejing kut. Kadai kejing sedang jong kejing kut. Berkum ki bangai mentangi hapan penkrek so ya kejing sedang. Syah bangin tip ya ka bekut. Ya ka bekut. Lamar yok ngila penkrek ya ka bekut. Yok ka sedang ngiklam tip ai ruem. Kamu mutkum ki bangai ngidon kaman ban soto bu jisu don em hangi. Nama orang no kamu menela ikran. Kadi ya ki bangai ki ba im hagaktin ke jong belai sinias ngi. Umdai ki ba shu ak sabar ne ka ba shu le man le. Ne ba shu ong ba ka jingai ai ka biang bait yang ngi ban le ya ki ke baro. Harangi hab ban soto bangi haban em kat kum kaktian ban kaktian ke ban em hangi mangi hakaktian bangin yo ke jingrong no badu tip ru ke jingrong no ke jingman arsin kum mangila yamir kan ka por hot kindiat ngila le ru syaki wei pat ki benda bala kambun hi ru kita nama bangi kran tin jong blai kalong yar hadu kata bat hot ngila le haringala banon ra ya pi ban penkut kan ka por ba ke jingrong no ke jing sedang ke jingwan arsin ke jing sedang jong ke jingkut Kadai mo kajing rong no kadai kajing sedang yu bangai mo len nyok baru try hari kajing wan yu kejat kajing try kema menai pastor khamta mai la pule naga kitab sekarya bah kan dekat kata kelum oleh arliang ka bomor kendai ka even ka bapak jujia apa ka pertai bakin yo imlai shu utau jisu yu bangi ngitip arjas na mensyawan butia apa shingot hari uni jisu bo yu ka kejat wat ka kendau ka kat arliang kendai dah ka borba bal hadin katakan sedon kita ki events ki bakan don ke tma Armageddon ki bapak juja ka don ke tma Armageddon hadin ke tma Armageddon on te on kom chi hajar snem ki bangai badu kris kini sensyare ka pertai hadrei ke basosi ke dei hadin jong kata ru abal pelat biang yo syaitan ulit pensoi biang bal hadin jong kata ke dei stang ke ding ke mana beneng ke bam du no sendon yo syaitan ban shop no sendon yo sya ka pung ke ding pangalap no fit ka ding jong ka beneng pastor hangdang sami on sepen pau ya kapung gading. Ya kapung gading hagajing sisya kadai yang tanah mal anda lah ada bishar. Kababel ka ong nemo nangi puli
Jimin Paulo nong ba arpo de khot shpo ko ang teo soitan wi shukor la bret no isa ka pungading u kendok ba undanru utam rat klaw no itu palam ler bat an pan kor det yaki men si bam mit shaki bam jukut bam dei tang kata pastor tin joblai ka ang ban bret no ru ya kita ki breu la ngi puli mo na ka no Matius tu kal nong ba arpusan bo Jisu ang ba an bret lang no ya kita ki breu ru syata tangi puli ne tin joblai ne ka por ne ka arpusan ka kren shai ka ang ni arsan ka dekat ka ba saupuay ka ong. Anda kum taon ong ha kita kiru sikadiang tu kilet no pi nanga pi ki bala tim siya kata ka ding bom jukut ya ka bala bu lupa yu soitan biki angel jang. Kawan kata ka ding la bu lupa. Ada bu lupa. Hari kawan hier hak kita cepat Paulo nong ka ba arpo ka dekat ka ba kenda siya na marsiteng maka ding na beneng maka kata ka salong kata ka. Kata yung kapung gading. Kapung gading. Kapung gading. Okay. Kaya ya jingi yang tapung. Kamu mentah tu ubri udah yap 4 poin pun ngading. Ya upoy bi siya hadas. Hadas kedujok. Kedujok. Dan mabeling aku bakin sutu bakin saya makin beri orang kadang kejuk itu kedujok. Rekam dia kedujok. Kadang kapung ngading. Okay. Kedujok kadang itang kabashipor. Temporary kalau ke paradise. Kalau ke paradise. Mereka pun kading kata dia jaka ya kabaon bread lut baro hangta. Namar kan mau kena gawai kedujok ngisu om kedujok. Rai lada kumangil ahikai gitu kisan teliki pertai. Kadon kata kapit nanai kata ka liulong ka baklem trai hangta gidon kita ki ksu ki demon sangta. Kadon tu ka jaka ika balak hum balak bu itu ki angel ki bawane shongkha bat ki breu. Kata ru de kawai ke jaka. Okay. Mo bat ya ka jaka jong kita ki bamngat nanai kata ka shiol nanai ka hedes mo. Yang ni lai teli ki jaka on bread no iki sya kata ka pung kading. Ka gehena mo ong ka tin. Greek. Nganget ba pisah yang kena kesini ke bangi akuran. Bangatip ke pemilu bun jingkeli pi. Pilar ban ai ki jingkeli jong pi apa ki comments ki jong pi. Ne ki discussion ne ke ni emerging mode vidon ni kini no ke ba pisngo kwa ba nak ni ke rensan jong ke potnet ki don kam ban ya emerging mode sapang jong ke ni ke benta ba pi ru pinyo ke jing shai. Hari nganget ha ke ni kesini ya ke ni ke jing emerging mode ke ba ide ke jing rong no. Ber ke jing wan arsin ke jong try. Ngait kelapan syai pi. But hot ngin saya kenduk biang pi. Haki weipat ki jing emerging mode. Ki jongi hakani ka jaka. But khamta me ngatrai pastor ngin dia kerano hakaba sosisien. Mo syom penkut ngatrai ini kita yo ki banwan ngin yo ban ya kerano spang habau bre uyap upoi seno. Ubanget uyap ubanget uyap upoi seno. Bangin saya ban discuss ba kabede spang ka paradise ka dujok spang ka jing bishar. Ngatrai kan pensai susu iki pa ba. Kali kita nginget mengenang yo skipor kum kita mo mengenang yo ban persusu susu ya pi dengan nginget hak jia keren ni kalau kham semua tenat bani ka bos ya lab kum tu kadang la ka jong ka benta ni kadang la ka jong ka benta bang snow shisha kan ka jia keren ka long ka jingkar khu yangi be ya keren bang nginget ya piru ki bas ngap Tengin sayo bangin ya keren ya kata nginget kini kita yo ki banwan ar na ki lai tayo mo pin sayo namar kani ka discussion ngi tala slam ngi kami ale ju Hari utara umsya bangidon kam bangidon pai biang ngidon kam banyemer te yo fidon mapiru kinu kiba pisngau day bangidon kam mo tang ki subject ho la ke bagi so ya hap ngine shem ya ke bangi so pala ngine patle ne ngi so ba kam day ru yang ngi banyemer jumon ngine mi ale ka tarre la pisngau bendon ni ye nomor tang ma shi comments ni ba itu yang komta kam bentoi re ai ba ke pinyo jing hikai bakan long ka jing gerku hari ngi ko aban penkut ya ka por ya ka jing emerging mot jongi kumtu hi Klan dua ya pi, khamta me nam ta jong pi ki bapet, hakan ni kesengi, bapiong ngam patiknai ke jengrong no. Ngong pi, sedang syak kebenengkong, na kebenengkong wanum poi syak bakado, sedang syak kebenengkong manong. Batrai ngam kuat bandu ke jengrong no. Yo pi pat IT de, yo pi day Kristan, yo pim day ro. Hari pi song don ke jinget au Jisu. Hari pi sunget klam don hak jingle, klam don hak jingem ban padu Jisu. Aku apa nong pi kene kesi pai no. Ngin le jaga bandua, ngin duai nom tagi bapang bat sitom. Hak kene ke por benta ban IT sei pastor mo in duai na ke benta kini ki mat hak kene ke por ke benta. Shwa bagin duai ngak kwa ban pen kan mau pi ba ublei ula ai ho breu lightly ki e. Kawai ka dai ka freedom na ke jing light lot. Ka ba ar ai ya kata ka willpower. Lene the kaman lajong but kabalai ka long ai ka choice ya ka bangingen jit ta kata ka dei ka bor ka boblay lo ai ho brio mga snow la daw la ai hangi ya kata ka bor kan mau kadan ka bor ha ka jing jit ka jongi langi jit ban kan tat yu Jisu
ni langi jit ban jit ya u blai ai ka jing lai lo pin lai ka tau blai bangi shakri de blai ba pen bor wa ngi ka jing lai lo ya ka bangi ngin jit wa ngi ru ya ka ta ka will le ka ta ka bor ya ka ba ngin kentat ne ya ka bangi ngin pediang bangangai la da pi pediang ha ka ne ka sngi pilarai ka bom jukut ka jong pi la da fi kentat ru la pilarai ru ya ka bom jukut ka jong pi tadai tangin na duai ha ka ne ka sngi ka bom menta bu trai nang ai bor fi bangangai pin pediang yu jisu ai bagani ke jingi kren kan mlong ka belena ai fi bat ngi na ya kren ngi ka por stang shibit arbit trai wan no ka jingrong no ka wan no tingim tip la no kan wan tan rei to ai ba ngila yo sngo ngi nam long kum kita ken ki ba ken sting le ne ki ba le sting ya kini ki ai ki ba don kam hado kata na ka benta ka jingem ka jong pi namar ngi kren ka ne ru kam dei ya ka ba menta han ngi kren ya kata ka ban sawan kata ka ban sawan ko maongi pastor ladak ngi pen kre ka ban sawan ko mun ihap sedang mentah tadeng tangi ngai bu tran ka khu fi ni dwai don preng jo fi si shaf shulong kerstan tang ha kanam shu long kerstan tang fi ongan shule bha ngan shulong bobha fi klem pediang yu trai fi klem le nam tau trai ru fi mshakri u fi ong biang kom neru ngashudan kerteng ka balang ta kata ka diga goi ka kategori mau kita kijai beri ka kom kita don preng jo fi ka ne ka sngiru ya ka bafim pat ju pediang yu chisu meno oh filadon ka mensim man pediang ndri fidang ongan sale ya ka tangan sale ndri ka snow ya ka ne ka po shim ya ne ka kabu shim ya ka ne bagadai ka kabu ka bo bleu ai fi ka bafin pediang no ya u mentah ngam tip ka diam yu fidon fi nget ka bokum do ndri to nget au jisu kat ba ka por ka dang don kat bo bleu dang ai lat ya fi pediang no ya ka ne ka jing terwa ka ne ka sngi namarba yo lara pilat nang ni pilat sebom jikot what I bafin miss ya gani ka opportunity kat ya ka kabu bo bleu ai fi ina dwai gani ka por ka bementa la fin pat pediang no menta ka jingrong no kalahajan trai wong khmi ngai yang ka jingkhang ban ngalajan wan ina dwai gani ka por menta ra ga kti ka jong fi gani ka por kum ka dak ka ba fi pediang yu trai ka ba fi penrit le khmat jong u hangano no jeka fi dan pila bandan nasango ni ka por fi dan haga kali fi dang pet fidang yongkai fidang yo kapor let's say pi three office fidang yo kapor ba fin di bam jan ko no ngasngo fidang ka kali le fidang ka duty nrei phim yo fi nya kali nrei fi tigi bahe jo fi dang dan ka meeting fi fidang dan ka kali fi snap ya ka jingkran fidang ka kali pediang you try ka fidang dan ka kali dan pedeng jong piru fidang hayo hahat let's say ki customer ke 41 takra fi snap ya ka jingkran tengah sengo pediang no utrai kata ke jaka ka fidan le fidan ka jing tia ka jong pi fidan ka yeng ka jong pi fidan ka no ka jaka pediang utrai ra ka kti ka jong pi ka ne ka por pediang ya u ban nganget ha ka ne ka sngi an tho ka garteng ka jong pi kitab jo ka jing em ban shon sharp if you don't see ma khoi ba shi sien bla shon sharp do man see ma khoi mara cloud mla shu ban jong sharp ya pi ine dwai ne ka por man ta pila ban ong bat nga ka ne ka por ong try jisu nawana khmat jong me kumunong pop over crowd but kumunong pop na don kam ya me unong pen em jisu wan ha ka donot jong ha men long utrai jong ha ban ngan long u jong me tho ika kerteng jong ha ka kitab jong ka jing em madado man ta ka sngi ngan long u jong me ha kerteng u jisu amen fila dwai ni jing dwai ka belong simple kan mau banado menta ka sngi fila dei jong jisu ba jisu la itu ifi ba la tho ika kerteng ka jong fi ha ka kitab jong ka chingim ina dwai nam ta jong pi ka ni ka sngi ba nam ta jong pi ru ki ba pang bisitom pidan ha kanono ka jaka fila bandan ka hospital na fidan ha yeng na kanono ka jaka fila ban bo ika kti ka jong fi ka jaka ka ba pi bisitom ngi gum shakri jong trang in dwai nam ta jong fi banganget pinyo khia ba filanget finyo pediang ni ka kamba ngine duai hallelujah try ni ka por ngi wana khmat jong me haga kerteng ka dan bor Jesus Christ unong penem banga da nget ni ka jingpang ka te ka khom ya pi kan pet kan ria da ka jingpang ka kan jado na ka jingpang ka kan jaman sim baro kan ria no na du menta banga da duai ngi da kerkhu ya pi kerteng Jesus na ma da ka jingem snam jong Jesus laban kya fi baka ding jong sim ko ka da tang ni jingpang baro baka ding ingkong no asnan da ka jingpang fi yo light loit na du menta manam ta jong fi ka bla pediang yu try unong penroi ke jinget api pafinang ya na ka bor
ba finang ya na ka jinget shika jinget ba finang la ban ya ru kai na ka jing job shika jing job ba finam karan lien tat ba finam phai dien tat na do man tagas ni bu trai ong kita hanrai tang kita ki yai ne ado ka bakot kita kin yo laj im yai ne wat ju phai dien sho ha ka kerteng ga jong jisu nga dwai nga ker kui fi amen but amen amen la finang kwa ban ya kendo yangi la fi kwa ban ya yo jing sha sho pila ban phoneคำสุนทรเอระดับพีวันช่วยกันในจักรยากบังอินยอบันยากเรนบัดพีนักเตียงในจงเบลเบลนก็คุยฟีอินไซเชมปัน